ka kam ke banding kong kalong ba na kaliang ka legislative yang tidak di council kan ban notify ya ka select committee ngatrai by tomorrow na siya ngatrai ka notify anda ka notify ya ka select committee ka bangang chairman ingin sa convince maning kong ya ka first sitting juga select committee ban pet benya ingin dia berkenika propose constitution amendment rules kabalong kikat kumka report jongka deliberation committee hadin nang ta ngatharai nagaliang jongi ngila pan jingmut susu yaki parlok MDC hangni hangpai sela idon kampan ai jingmut but ngatharai hadin bagilaya ai jingmut lang ki parlok MDC ne na kiwi stakeholders ngamong ba wat ki rupai ba rung yang namala ayah ka sila committee nang apan ai lat ki ti hadin mangila sutu ba nilayo ai ka views jong baro bar lapan baik bahana dong sedong dan insa convince ya ka special session ban pass ya ka ni ka constitution amendment rules jong ka di council jongi namar ba katem jongi legal akut huni August ngatrai gat bala ngin haple akloi hi tang bakasyon nga convenience yung iparlok member ru kanugas ni kabagin kot atharai ngamar baga election kanong hakaju ka samoy hakabakut hi ngatharai supus menda kada ka select committee jungi ka suki than kamut ba kinhap extend bait kasyong ha ka jingsngaw jong ka sarkar paru governor namagani ka extension kamsyong ka bor jungi ne ka bor jungno kasyong ba hau governor bat ka sarkar ila bandon arli ki option hang ni way let's say kala bandong baka sarkar kan ailat biang yangi ban le akloi kan ni ban up ya ka new constituency ne phimlang batai ba ka sarkar pade kala bandong ba imat ban up si up kan ni kamlong kapor ka don kam kerki ban penlong ya election let's say kila ban go ahead da ka all constituency ru te hangni ka mut ba ban delay ya election namar ka election ka syong ha ka sarkar baru governor ban extend tenrei ngasuthu ba ladaki extend magdaro kin ha extend betang hadu banda dep no election kloi kat bala te jing dei berka Jainti Hill District Council pada lada suppose minta ka Jainti Hill District Council kalong unanimous ban pass ya ka constitution amendment rules ki kila ban lek daka new constituency tendai ngiru dang ila ban lek kloi kat bala ngin lek daka new constituency hendai kanom kta ya ka election ban penlong kloi kamu ke election la ban long kloi ru tendai ladang la dep ha kapor babiang kalong bidaka bat mai dakam dep kapor babiang kalong bidaka barim tendai ke jistu ka election kat bala ginom ai por than shu yangi